Ka Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Keyboard, guitar, western vocal, Indian classical vocal, Khasi instruments bad Khasi vocal. Ki khynnah kiba 7 snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. Hadien ka jinglah jong ka shnong Pahamsyiem ban ai ïa ka jingkyrshan kum kawei na ki shnong kaba bun tam ki nongkyrshan jong u MLA ha ka seng UDP ha kane ka election jied MLA na Nongpoh constituency, kata ïa u Bah Mayralborn Syiem, hynne ka janmiet utei u nongmihkhmat na Nongpoh u la leit ban ïakynduh kyrpang ïa ki paidbah nongshong shnong ban leit ai ïa ka jingkhublei kaba kyrpang sha kane ka shnong. Kum ban shu kdew ba ka shnong Pahamsyiem ka la ai ka jingkyrshan kaba haduh 644 vote ïa u Bah Mayralborn Syiem. Bad kum ka jingburom halor katei ka jingkyrshan ba radbah jong katei ka shnong, u Bah Mayralborn Syiem u la noh synñiang da ka song pisa kaba 1 lak tyngka bad kumjuh ruh ka mementos kaban long kum ka jingsah jingkynmaw na ka bynta kane ka shnong. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki nongïalam jong ka shnong Pahamsyiem, ki paidbah nongshong shnong ryngkat ruh u MDC ka thaiñ u Bah Balajied Rani, u rangbah shnong u Bah Jidwin Lyngdoh, ki nongïalam jong ka party UDP bad kiwei kiwei. Kaba pura ha kane ka election kaba nang shu dep, kaba ngi nang ïoh ban thep ïa ka vote ha ka 27 tarik jong u Rymphang bad ngi ïoh ïa ka result ha ka 2 tarik jong u Ridiar jong kane ka snem 2023. Bad kumba ngi la ïoh ban pynbna lypa ha ki por kiba ngi dang leit ban pan ïa ka jingkyrshan na kawei pa kawei ka shnong, na pdeng ki 128 tylli ki shnong kiba ngi don. Haba ngi ïuh kjat ha ki shnong ngi ju appeal, ngi ju kyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong ba kin ai ka jingkyrshan kaba pura. Bad ngi sngewkmen U Blei um shym la ïehnoh, u la ïalam. Phi ki nongïalam hapoh ka party phi la trei shitom. Ki nongïalam ki bym don hapoh ka party ka jong ngi, ki well wisher, ki nongïalam balang, ki riew shimet, ki seng bhalang, ki seng longkmie, ki seng samla kiba la kyrshan lang. Ngi la poi sha u thong jong ka jingjop ha kane ka election kaba la dep. Bad na ka liang ka jong nga bad ka ïing ka sem bad ka party na ka circle hi baroh kawei, ngi sngew ban ai ka jingkhublei shi khoheh na ka bynta jong ki paidbah jong ka Nongpoh constituency kiba la ai ka jingkyrshan kaba pura ha kaba ngi ïoh ïa u namtam 6686, bad khamtam ïa ka shnong Pahamsyiem, ka polling station Pahamsyiem, kaba la ai ka jingkyrshan kaba pura 644 vote. Ha kaba ngi la ïoh 293 ha ka polling station Pahamsyiem A, 351 ha ka polling station Pahamsyiem B. Kaba dei ki longkmie lada ngam bakla, ka B dei ki kmie, ka A dei ki shynrang. Bad dei na kata ka daw kumba ngi la pynbna shuwa ka election, haba ngi leit ban pan ka jingkyrshan, mynta ka sngi ngi wan ban pyndep ïa ka jingkular. Ki nongtrei ki jong ngi ki la kheiñ, ki la diah bin pa bin ïa ki vote katkum ka result kaba la pynmih da ka Election Commission jong ka ri India, kaba la publish hapoh ka website. Hadien ba la kheiñ, la shem bad la lap ba ha kitu ki ar tylli ki category kiba ngi la buh, kata kaba nyngkong ka long ba ki lai tylli ki polling station kiba ïoh bun ha ka percentage kin ïoh ka khusnam kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai. Bad ïa ki lai tylli ki polling station kiba ïoh bun vote tam kin ïoh ïa ka khusnam ba nyngkong, kaba ar bad kaba lai. Bad mynta ka sngi haba ngi wan ha ka shnong ka jong phi hangne, ha ka polling booth hangne, ban wan ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi baroh. Bad ha kajuh ka por ban wan aiti ïa kane ka khusnam na ka bynta jong phi. Halor kane ka category kaba ar, kaba mut ha ka jingïoh bun vote tam na ki polling station, na ki 68 tylli ki polling station. Dei na kata ka daw, na ka liang ka jong ngi kum ka party, kum ka ïing ka sem, ngi wan ha kane ka sngi ban don ryngkat bad phi na ka bynta ban wan aiti ïa kine ki jingai kiba rit eh. Kam dei ki jingai kaba heh. Ki rangbah shnong ngi la kren mynne, Bah Judwin, tip katu ka amount ka dei ne ka lak, ngam tip. Tang ba i la predict lypa. Da ka duna ïa katu te nga bad i lok shibit ngin ïoh ïa thai sha ïing. Tar bad i kawi. Te hynrei tang i kyrmen ba ki baroh kin ïaid beit ïaid ryntih kumba i la ïoh ban ïakren ban ïa pynbeit. Bad ba ka jingkyntu ka jong nga ïa phi, na ka liang ka jong ngi kum ka party, kum ka circle, haba ngi wan, ka kamram ka jong ngi ka long ba ngin wan ban aiti sha phi ïa ka khusnam kaba dei da ka pisa bad ïa ka memento. Kumno ba phin pyndonkam ïa ka, kata ka shong ha phi. Ngim don ei ei ban ong halor ïa kata. Hynrei nga sngewkmen ba i rangbah shnong i la mait phang kumto, katno ngi sngew ïoh mynsiem ban ïohsngew ban ïohi ïa ki jingmait phang kumto. Hynrei ka shong ha phi ba bun balang, ka unit jong ngi ki don, ka dorbar shnong ka don, ki longkmie ki don, ki samla ki don. Tang kiei kiei kaba phin leh, to leh na ka bynta ka jingmyntoi jong ba bun balang. La ka dei kaba rit lane kaba heh ruh, pyrshang ban pyndonkam ïa ka ha ka rukom kaba dei. Kumba nga ong mynne, na ka liang ka jong ngi ngi wan ban aiti. Ngim don ei ei ban bakla kumno pyndonkam ïa ka, kata ka shong ha phi. Ki long laitluid ban pyrkhat halor jong kata.